I trust thee, how I've proved it o'er and o'er. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust him more. Oh, Jesus, Jesus, how I trust him, how I prove it o'er and o'er. Oh,
we trust you, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Lord, we trust you, Lord. Oh, we love you, Lord. Hallelujah. Lord, you are so precious to me. Lord, you are so precious to me. And I love you, yes, I love you, because you first loved me. Lord, you are so precious to me. Lord, you are so precious to me. And I love you, yes, I love you, because you first loved me. Oh, try me, Lord. Try me, Lord. Come corridor nga. Try me, Lord. Come corridor nga. But ngai yami, oh ngai yami, namar mi ishwaya nga. Try me, Lord, come corridor nga. Try me, Lord, come corridor nga. But ngai yami, oh ngai yami, namar mi ishwaya nga. Oh ngai yami, ngai yami, oh ngai yami, namar mi ishwaya nga. Oh ngai yami, try ngai yami, oh ngai yami, namar mi ishwaya nga. Ko pangipin na bangin yami, ngipin brangin yami shabam juga. Ko pangipin na bangin yami, ngipin brangin yami shabam juga. Oh, yummy. Oh, ngai yami, oh ngai yami, namar mi ishwaya nga. Oh ngai yami, try ngai yami, oh ngai
shabam juga oh kupang ipemra bangi yami ipemra yami shabam juga hallelujah try me try oh Jesus hallelujah try me try oh hallelujah oh kanung me try namar me trying hallelujah Royal try ka brom ba ka jing yero ka long show blay jingi unong pelong ba nong penjanai ya ka jingi lang baro ta gini ka clip mat ka bamanta nga ai ku blay ka pang ya pi we ki parlo ke ba shashkor ya ka jingi ka ya ka janmet ngam nom sim sibun ka por hendai tang kan det hendai ka nget scam ba ka ne ka long ka jingker ku ya ka jing em ka chompe dia agak ni ka clip mat ka bamanda shwa ya ka bangin ya saprang ba ka ni ka jing hikai na ka ting ka jong blai ting ni pendam la ka jing duai tribe of ha nga yu e me na ka banda jo ka ni ka janmet ya ka bamela sha ya nga ya ka ban don na ka ni ka jaka ya ka ban pensawa ya ka kubor ka jame ka try se ki ben re baro ka badon na ka ni ka ri unyu trap jangi ba try to do ka kulang ya baro ka try ka sngo ba snap ya ka ting ka jame men se mo ko tu ya me shwa ba dai ba ka tin baro ka ba mi na ka shuntur ka jong shakri jame ai ka no ka tin bla pensle ba ka no ka jingkar ku ya baro ka ba snap ba shash ko ka tin ka jame ha ka tin ka jong christi su da da pan amen de hagane ke janmet ka kubori ka banga kwa bani saman batpi ka long shapang ke jingpyrkhat babha ke jong utrai U Blei na ka banta jongi ke jingpyrkhat babha ke jong U Blei na ka banta u Briew kata ka deka kubori ka banga kwa ya ka bani banta batpi de shashkore ka ting ka jong Blei de katkum ka ting ka jong Blei ka bangi pule na do ka kitab Genesis ka ting ka jong Blei ka ong ha ka sngi ka ba nung kong U Blei la thao ya ka beneng ba ka khando manang ta sabut ta ter ki jing thao ka jong Blei baro ba ka ba khado U Blei thao yo Briew ba ka ting ka jong Blei ka ong na ka do met U Blei thao upan wandur ya ka met ya ka longren yang ka jong Briew ba ka ting ka jong Blei ke to ka ong ba U Blei bu thao yo Briew udah tahu yo Briew ha ka ba kerpang ba namar de tang yo Briew ya ka ba Blei la tahu yo ha ka dur ka jing seriem baru Blei kai kata ka jing seriem ka jong Briew baru Blei ngam nam la ban lendet ya ka ting ka jong Blei ka ting ka jong Blei kong dan lai ki saki ha beneng kita ki lai ki saki ha beneng ki long U Blei kupa U Blei kutin ba U Blei mensim kini ki lai ki long way kata kadai kai ka ba ka Bible ka ong dia ba U Blei thao pa dai kun ben riu abu thao yu Briew bu thao yang aba de pi ngi don lightly ki ke ya ka ba ki we ki jing thao ki ba don ha ka ne ka slap thai kim shem la don hoi ka ba nung kong ka bang nila ya ka ban ong ba ka de ka met nang ta ka jumut ki jingpyrkhat kata ka man la di ba nang ta ka wan sa ka men sim kini ki lai ki ba pelong yang uwe U Briew tingi ai go U Blei na ka dau jong ka ni ka jing pelong ka jong ka jing thao ka jing pelong ka jong na ka banta jongi kum ki Briew bangin don ka jing seriem ka jong Blei te hagane ka jing seriem ka jong Blei U Briew ula ya ka ban U Briew ula ya ka ban pyrkhat ban mudur baru Briew ula ban shim ya ka rai ka mon ka jong te ba U Blei thao U Briew U Blei la don lupa ka jingpyrkhat ki babha sa pang jong Briew na do ka basdang ba U Blei thao U Briew
utau U Blei hadu kasngi ka ba andau Blei la dablut ikiwe ki jing tau kai ka dau bo Blei utau U Blei hadin ya kiwe pat ka beneng kong galong ka jing sedang ka jong Blei ban tau ki baro akan ka slapratei habneng ba hakendo ba dia ka bangi ba dia ka bangi mi U Blei la pendablu di kita baro ba hadin nang tau sa tau U Blei ka dau galong bangilong ki bakodor akmat ka jong Blei aben ken mau bangilong ki bakodor akmat ka jong Blei utau khado do U Blei namar Blei la perkhat ba shuaya ka baun thau yu ni jung thau bakodor ka jong Blei U Blei la de ban pen kre lu pai ki baro na ka banta ka jong Blei wadam bat ke kim don kamban pelong e ka kper de U Blei ba pelong e ka kper bat wadam bat ke ki don hapo jong ka kper tang ya ka ba ken pet ken kmi ya ke ka ba U Blei la de ban pen kre teken mau kisim ki do kimrat kimreng ki jor ki jhep ki ding ki sit baro ki de ki jing pen kre ka jong Blei na ka banta ka jong Briew de na ta ka daw U Blei ru wat e ka bam ya ki jing bam ka ba Briew de ban bam U Blei wong kum no yu adam mela ban bam ki jing bam baro ka ba na ka kper ki jor ki jhep ki sim ki do baro ka ba U Blei la pen kre andai tang ya ka we ka ba U Blei la hukum yu adam ba de kem ba kem de ya ka ban bam kata ka long no ding yu so no ding jong ki jing tip ka ba ba ka ba sneu Nasi dan sibun ki beri ke berkat ke orang balai, lalu beliau berkat babha, beliau bo yu nu ding, jong ke jingtip ke babha ba ke besneu, apa deng jong ke keper. Aku apa ni tu ipe, kadang bo balai, bo yu nu ding, apa deng jong ke keper, uding jong ke jingtip ke babha ba ke besneu. Kalau namar babha bo beliau tahu yang apa depi, kan mau beliau tahu yang apa depi, ringkat, bat kata kamon, kaba ngila banjit kamon bingila banjit kini kamon ka bangila banjit kadon ha ka jumut ci perkhat ka jong Briew kadon ka donur ka jong Briew ba shanu Briew unrai la unrai ban ko ngu U Blei liu rai ya ka ba un persya U Blei dena ta ka daw ka jong bu ka jong Blei u niu ding apde ju ka kper kam dena ka daw bu Blei bu ka jing riam U Briew henre U Blei bu u niu ding apde ju ka kper ka long man tip babau Blei U Briew ula ya kaban penun kam hok ya kata kamon ke jongo lauman ya kaban sakri U Blei ni uman ya kaban pai lenden na ka hukum ke jong Blei den ta kada bangi perkhat Jepang ke jong U Blei baro kilong ke jing perkhat ke babha sudah U Blei sim na thau yang abadipi ban long tangkum ki Robert dan ki khon ban Briew U Blei la thau yang abadipi ki Briew ki bala ban sim ka rai ban bud U Blei ka rai ya ka ban kentat U Blei dia kena ke janme ngakwa ban pen ken mau pi ba pilong ki ba kodor adu kata ingini puli kindet na ka keting ke jong Blei dengini puli na ke kitab sam kal nong ka ba chispa lai bu kendai ka dekat ba kan nyau angni ka keting ke jong Blei kom no kan no ki long ke ba kodor ki jing perkhat ke jong me atrai na ka benda jong dengini puli ya kena ke por ka ba menda Kisam lano maspa kendai dekat ba kan nyau Kano ki bakodo yang a U Blei ki long ki jing perkhat jong ngai ro kano ka bakrab ka jing lum jong ki ka ting ke jong Blei hang ni ka ong no roi sam wong kano ki long ki bakodor ki jing perkhat ke jong me kin troi banda lum yuki palat banu siap jong ka dorel kan mau ba ki jing perkhat ke jong troi ki long ki babha sudah na ka banda jong ni te balai pat ki jing ja ki besneu ki wan ja hau kon man reu ke jingjang ke besne ke wan hau khun mun Briew kam dei nak na U Blei ka dei ke jingjit ke jong Briew U Briew la jit ke besne ne na ta ka daw ki jingjaru ki wan ja ke jingja ke besne hendai la U Briew jit ya ka ban yahan ba U Blei U Blei ro la jit ya ka ban daran kat ba U Briew pikin mau ke kintin ka ba Jesus Christ wang mo ngalong lem rengkat ba pi ado ka ba wano jong ne ka perdai kan mau baga jingja ke besneu kam de ke jing perkhat ke jong Blei handai ke jing jit ke jong Briew lese pila banong ngak lim jit ya ka ban yu kenduk ya ke besneu handai ngai kenduk ya ka hoi kata ke jing kenduk ke jong pi ya ka da ke besneu kalong ya ka ba phiru phin chim ke rai la phin bot U Blei ne phin bot ya ka da ke besneu kan mau Jepang jong ujo
ka Bible ke to kong bau Job ude u Briew bayah ya kelenti ke jong Blei bat u Satan u bisni u Job bau Blei u sarong na ka banda jong Job bat agani ke jing sarong ke jing sarong ke jong Blei na ka banda jong Job bat ya kata ke jing bisni ke jong Satan kami ke jing ya keren apa den ke jong Blei badu Job agaba u Satan u laang nakadaw ba mikarku nakadaw ba mi sheme ke jing kam jong Job dan nakadaw Job sakriye me u Blei wang u Job sakriye nga am nakadaw juga ni kespa am nakadaw juga ke bangala ayo ando sakriye nga nomor bola rai agak donor jong ban sakriye nga tegen mau ka tinggal jong Blei kong ba la penya yu Job lamba jong ke jing tenjo lau Job un rai ne ban sakriye u Blei baraba kaddo Job hadin bola do no iki kon gikti ke jong ka jingyap kalawan ya ka balan shop iki kun gikti ke jong ba kaspa ka pau ki jing dan jing em jong baro kila umlo kila pulom lut baro kila fail ke business ke jong ke ke bau Job wa utrai abo pet ya ka download ke jong Job ke bau Job un keren ke bau Job si shau keren ka long ka basolong mo bangi ka rai ke bejuat ke jong Job ting ke jong Blei ka bau Job wang utrai ubai utrai ubashim long belakar kuih ke kerteng ke jong Blei kata ke digarai ni tak kedau ke jing kenduk ke jong Briew ya ke besniu kade ke jing syak ke jong Blei ya ke bangenyat nangta bada pedeng jong kata ke jing kenduk ke besniu ngin ya dengkat ke jing perkhat jong Blei ni ngin ya dengkat bad jing perkhat jong Satan ke jing perkhat jong Satan galong ba ngingi bod U Blei na kedau jong ki ke bangingi yo akan ke perthai Henry ke jing perkhat ke jong Blei galong ngatau U Briew bab ke ba ngala ayo u kilong ke badap na kaburam Henry ngan pet pa lau Briew un sakri na U Blei un sakri na yang ong U Blei la daun hapan ya lang ba ke jing ke babon de na ta kadaw ha ke klip mat ke bamenta ngakwa ban pen kan mau pi ba ke jing perkhat ke jong Blei bor kilong ke babha dan na pen jong pi kina samla ke bong ngala that ke jingim kat ke bangale kaman bha bat ke jingyat enti ke jongpi ke daptang da ke jing mong sudah ke jing tang sudah kita kem dai ke jing perkhat ke jong Blei kita ke jing perkhat ke jong Satan Henry kum no pin job kita ke jing perkhat ke jong Satan bat ba pin ailat ke jing perkhat jong Blei ba kan job ke jongpi da ke ba pin jit ke ban ya dengkat ba do Blei ujit ban ya dengkat ba do Blei wat abo Satan wan man kata ya kalong yeng kalong sam ke jong hari ujub uklam paidin wala sheme ke rai badula ya dengkat bagi jing perkhat jong Blei bar ke jing perkhat ke jong Blei barbo nam da jong Job galang nga U Blei wang nga song sarong na ka banta jong Job nga song sarong ha ke jing perkhat ke jong Blei barbo yu Job kum we nauta u sakri jong u ha ka ba U Blei ula penkerpang yu Job bo Job ru ula ai ka buram so Blei baro teken mau kuki kon samla ha gano ke jaka ba pipidan ken mau ba pilong ke bakodor akamat ke jong trai bagi jing perkhat ke jong Blei gelong ke bakodor namar la thau ye piru de utrai lese dan pren jo pipiong baro ke berki isi yanga baro hayeng ki isi yanga ki perlok ki isi yanga usamla isi yanga ka samla ki isi yanga ne pila benong ke tengah le ne tengah isi yanga reken mau ke go we baro kita ki ba pijer gerteng kim de ki no thau ke jong pi ne manu ba thau ye pi de Blei bau ni U Blei bau thau yo pi udon ni ke perkhat babha sapang jongpi umsem don kanu no ke perkhat ke besneu don be ke perkhat babha nam ta jongpi Henry usai ke ni ke jang ke besneu bikin wan bat ba unyo iken ya garai ke bakum nu papin shem la pin rai ke bara Job U Blei ba ai U Blei ba shem long bla ker kui ke keteng ke jong rai la da pi rai ke ta pi pen sarong ke donot ke jong Blei bat pi pen kraw ke perkhat ke jong Blei nama U Blei perkhat babha na ka banta jongpi Jeremiah arpu kendai lenong ke dekot ka ba khatwe ka ong gumne U Blei wong ke ngintin nama ngetip ye ke perkhat ke bangang don sapang jongpi om ke perkhat jong ke sneu ande ke perkhat jong ke bhaken ke perkhat sapang ka babha banai pi ke germen akapor ka bakut jongpi namar ye ke ni ko weng ngetip U Blei perkhat babha na ka banta jongpi dede na ta kadau ka khubor ke ni ke janmet kalom lada baro ki ken ben yepe lada baro kim i yepe lada baro ki ken ta yepe ken mau
tang we bom la ban kan ta je pe kata galong u blei u thao ya ka met ba ka man sem ka jong pe namar dei mei pa jong pe ba thao ye pe na manu bala ban thao ye pe rei mei pa kilong tang ke ater ba pin yo ya ka ban yu jat sa ka ni ka pertai nen ta ka da ka tin ka jong blei ka ong na ki dap sam ka ba sis pa lai bu kan dai ka du khat ba khat sao ko ong tu kan tin namar mela thao phla ba thao iting yang ong nong wa sam kan mau blei lo thao phla thao iting pe ula doni ki jingpyrkhat babha sa phang jong pe banai ki jingkermen na ka banda jong pe andre ki jingpyrkhat jong setan ki jingpyrkhat jong setan ka long bantu ya ke bau blei lo da banai pe bat om tang bantu ban penyap ru nang ta ban penjat ru pe andre ki jingpyrkhat ke jong blei ki long gene ka jingpyrkhat jong blei ka long banganai pe ke jingim ba ke jingim ka bakarai ke ngai ngu U Blei bu blei wai ngai ke jingim ka bakarai namar setan sisa uding nong syukur ula syukur dengan sisin bara gene ke jing syukur ke jong setan ke jingim ke jonga magala long sisa ka ba makna lane ke jingim jonga kala sabe renga ai U Blei sim le ino ya ka ting ke jong blei kong U Blei lo thiet yang ada ke dor ba jong ke snam naki kam jiki apostol ke lanong ke ba arpo ka dukat ba arpo fragong namar U Blei lo thiet yang ada ka dor ba kasnam da ka dor ba da kasnam ke jong om da ka kser om da grupa U Blei lo thiet yang ada ka dor jong kasnam balai U Blei thiet yang ada ka dor jong kasnam ka daw ka ba kung san U Blei lo thiet yang ada ka dor ba jong kasnam galong namar ba U Blei ulong U Blei uba thao yang apa depi bana bangila jano bangila sakmano U Blei wan ya kaban sispa pat yang apa depi daga snam ke jom ene daga daw ko ki brige jom blei agalono ke ceka bapi pidan wanum du jingkerman pai U Blei le se dan plen jopi bahaga jumut jingpyrkhat jopi pilakut la pi mi isu e ke jingshai pai U Blei kadon ke jingshai kadon ke jingelam kadon ke jingbetenenti U Blei dang perkhat babha pang jopi wala da ki we kila perkhat basneus pang jopi andre U Blei perkhat babha na ka banta U Blei kur kui pi in leja ka bangin ai ngolang yo trai balada pi snowba kila sha kentat kila sha iben la sha nyuben pi perkhat bak baro ki bru kila si pi to tip baka jingpyrkhat jong blei kalong bola i lu pai pi kumba ka ting ka jong blei kong men bang ilong ki nong pop trai la yap la plinam ta jongi ka bomot kum no men bang ilong ki nong ile persha jong blei U Blei la perkhat babha na ka banta jong apa jongi bon wan ya ka ban sispa ban wan ban pen kendo ban wan ban ma ban pen im ya ka ban sim ban ya ka jing jing baro to U Blei kur kui pi ake jaga ba pi dan pedang lu Yesus Kristus kom penem pai so try ya kan kat ba ke jingpyrkhat ba bha ke jong blei wanum ya bat ke jingpyrkhat jong setan wanum ya ba ke jingpyrkhat jong gedok wanum ya ru bat ke jingpyrkhat jong pe namar bon sien ke jingpyrkhat jong pe gelong ban nyoben ye de ban kentat ye de re blei ru kwa barbor ban ai pi ke jingem ba ke jingem ke bakarai tungene pendam ke jing tuai trying ai go e me blei na ke banda jong ke por ke bakoda ya ka bang Malaysia ini ya ka bangin yo ya ka ban yo snow na ke ting ke jame to ai ba baro ke basnga ba cha skore ke ting ke jame to ai ken yo snow ya ka khubor jong ke jingkermen ka khubor ya ka ba me perkhat babha na ka banta jongi try la da don manu ki ba cha skore ke ne ke janme ki ba sungthu ba ke jingim ke jongki ke la jangai na me ablai na ngai kin ko kan ran dan wan ya ka ban pentumai padiki fakin sungthu ya kalenti ke mamekwa iki baganya haka gedeng ke jong Kristus so da wan pan amen